Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Winston Tanilingdo Chief Executive Member Bathamai jong ka KHDC. Habakran shikinong thok khobor ulaong bagajinya day hapdeng ka EC bat ka sorkar kanlong kumajulong haki hindu banai baladam. Ulaong nakalyang ka sorkar bat ka EC ru kiale banatrelang hakabede bat ki kam kumjuru ula pentep baka EC kala kerpa de ka sorkar jila bakan pelat ya ka bahak pisa jong ka council hakapor ka babyang. Shu ulaong baka VVP kala kren shai na ka basdang bakan pedang ke jinterwa ka sorkar ban siu tulop hi kinong tre ka council bat ong baya ka rai bakhat do kin saai hagajinya lang ke ban sadong sa shisien bat ka committee bala thau da ka sorkar halur ka ni ka rai jong ka sorkar shu ulaong ru bala da ka sorkar ka don shisha ka ta jingkit khle bat kwa shisha ban kner ka jinya rap ki district council ka dewan pelat kloy ka bha na da jongki bat ayaki ki lat bakin na ban yo jimentoi ni ki jingpen mi pisa ki baki de hok bakin yo habakali ke baka ke HEDC kan le banlat na jingkerdu hakalyang ka pla tingka uba Winston uloong ban hakalyang jongki ke le ban kya na jing penut phut yaki kam ki bom dei ke HEDC bat ong bakira kerpa ru ka sorkar bakan pelat hakapor ka babyang ya ka bha jong ka district council uloong ru baka thong ba khmat jongki ka long ban penbet bat penthamai no ki kendrum kendram bala ne elbun bun snam halor ka jing ai jing bet yaki breo ki banabar banwan khai pateng hapo ka jila lai mentani lai adap ya ka tu ka program ka bani tong jongi ti haba yedai wat ka jingkali ka jongpi not much changes ki priorities ka ba nadu ka por bila shimti ba shem kum tu ila karen bat ngila ya ngru tli ki banai bat halor ki kam ki bang ila ya trei ti ka ju hi ka priorities jong ka party kadang ne kumju na kaliang ka jongi ru kan long kumju ngenya pendap ya ki kam ki ba sateng jongi ba shem but kalintia ke jongi kumbangila kumbangi tepru nang ni syakmat kanumlong ka basuk henry shisngiarski ini ban ya pha ekalis jongki ems biang sha shode ban pha shu governor ti lada ngila yo ya ka jing menjur ke jongu ti le sing ngila ban bati ki kam ki jam ki jongi ha ka be dei bat ki ems ki patmai ka team ke jongi ka patmai henry not much changes hi kan long kum ju hi tang khanjat kan soi hang ni hang te kan don ka changes but ka priorities kan long be kum ju ka stand jo ka party kan long be ka ju but ka jinge trei kam ka jongi baro ka bangila trei hini hinru banai ke pla adap kin long kum ju dia kan soi ini yo banya prioritize ki kam ki pla kham kirki ki rai ki pla kham kirki de sia gini ki khandiat ar banai lai banai ki pla adap ling ba ka jing stom jing ba shem nim shim lala banya rai rei kirki nama bang ya panedan ka consultation ka basai ka ayu dengan get skemba kan ni ka team ka batmai ka jongi indum penslam shu yaki priorities ku jongi ki bengide ban le nang ni shma do ka reason ka ba iba ranja mo I la ai ba he said that health issues like ka don pat kata ka jing sio jong ki pat ba kam don stability hagani ke isi kumno pat phi pin ensure ya kata stability nang ni shakmat for the next 4 years of your isi okay I beg to disagree with you ya kata ka jing ong jing pat ba mo ba kam don ka stability ni ka don stability kada ai bakani ka kruo mata ka singi kan long ka ba shay baro mo ki nong song snong ki pat ba jongi ba ka jinglong ka jingman ka jongi hane for district council kum ba kalong manta ka dei bet thik ka jing e no jongi ba shem ya gani shuki CM ka dei bet thik ka nong rim ka dei ka ba jing shitong ka jongi kam don da kum wei pat te ka ni ka dei ka kruo ka ba shay ya ki pat ba nong song snong jongi bat ya phiru ki lat pathai ko bor ba kam don ka instability hapo kane ka EC ka jongi ka barim na ni ka EC ka batmai na ka liang jong ka party ka adap kran shai ka adap ban kedo shai ru ka adap ban di shai ru ki pat ba kum kata kam don ka no ka instability hangi di ka dei bet thik ka nongrim ka dei bet ka jing shitom bat ka jing pang jong iba shem ka balam ban ni ki khindiat banai ka bladap kadang ka jing penbet bala dai ba shem kwat pat Sindawon Pajak Council kan dia ka jing penbet mai in coach wa mo bin sekren ya kata surely bangin ong ya kata di ya kata kin saya penbet ka kebokongsan yang imenta ka dai ba nya bu jing doi kerpang bet ya ka yeng ka sem jing ba shem company ba shem bin yo noi ka ko kya ka ba pura bat ka bajanai ba dia kata ka jing kili ka fikili ngin saya keren hadian ru ni stu ali bin keren ya kata ki issues ka do session nang ni kebening kong ka dai ka ba ngihapan ya rai kum ka isi ka batmai kum bang ong fi mane ngin ya trai kum ka team
ti nginya don ki meetings ko pair but nganget skemba sen bingla yo panginya constitute ya ka ya ni ka team ko patmai ka jungi collectively nginya yo ban ya railam ka ju ti ka priority ka jungai nakaliang ka junga shimet hi ka dei bet ban banang pen klan shu ya ki kam ki bangi la tre kuma flat tip beros ka tu kini hindu bunai ki bla dep nabat ka trade pat ki wi yu tingil ayo ban ya tre khambha kham janai khan dia hak beidei pat ka trade ila ayo pen bet ki kan ram hoi ngong nan ong ya pi ka lenti kam long ka ba suk ka lei ka ba ka lenti ka ba e henry nang ni shakmat ru ngai scam ba ki ai ka rai ka bangi ngen rai nang ni shakmat kan long bet ka jing yo nong jong ka ri ka ban ri kham tam be ki pai ba nong song ki jong yo opposition leader siyo yung kata ka gap badan padeng jong ka jingya tray bat ki ruling bat ki opposition MDC kudan iyo man ang so si ban yo snow ya kata ka jingkren jong LO henry ku mangalai ka assurance mantan ba boros ka tahan ru ki banai ki bla let tu man ba ki wan ban kendu ya CM ne ngi ki em su ka kamera ka jungi ka long ka ba kloi ban pli ka long ka bangi kloi ban welcome ya ki ka pat judon kum kata ka ayu na so kendit mantan ba ngayo snow na ka kentin ka jong LO ba ka don ka gap ya si UE bakron ta gap rei nang ni syakmat ada kadon kum kata ku mga ong mantan ya iru ya bangla pen snow iru balada kadon kum kata ai ka assurance ba nang ni syakmat kam long kum ta bat ka ngangit scam ka kamera ka jong kum CM bat ka kamera jong ki EM nang ni syakmat ru kin long kum ba julong hi bro kam don ka no changes si as newly elected CM ka stand jong ki ba dei bat ka jing thumu jong ka sarkar ban se ka ta ka tulok jong ki nong trei jong ka district councils na kani ka nakaliang ka party but nakaliang ka jungi ka debe ka ju khobor ka long ba shai bet ka nim pediang ti ngarung numla ban ham ai jing pen shai shu epi namar kum ba phila tep hing la dep don ka wi ka meeting but ka tu committee ka bla set up but let's see hini kindiat si ban sawan ngin se kan du biang let's see ha sin ka ba khaddu bangini yo ban ya ban sngow ya ka rai ka jungi henry ngamla ban kren thani ki ki bangi kren ha tu committee henry nakaliang jong ka party but nakaliang ka jungi ru stand ka jungi ka long ka ba shai na du sngi ka basdam na du sngi bading kong bangim priang ya ka jing terwa jong atau ka district council la ada ban ai de jing tho ka state government on its stand on that decision of the government ban si ka tulok ki ku mongong mentan ngi don ka state ka tu committee ka bala set up da state ngi ayo ban ya kren ban ya ai ban ya piliu jing mut hang tu but ngi sei kendu ki keniat sngi ki bangin ke ban sawan ngi kum ngi la ban ai ka final decision ka jongi ti hadu mentan kadang don tang jing ya kren pat don ka anu ka jing ai jing tho ka jongi namar ba kumbang ngong ngi dang don ka jing ya kren ni yo iba kan ni ga issue uranium ro ka dangshan ni la yo iba si kata ka concern hadin ba ka Ministry of Forest and Environment ka wan rai ka to ka office memorandum ka stand jang ka district council ba dai ba kan stand jang ka district council ko mo julong hi kan dai ba ya di nginya kham yo ban ya phaliu jing mot shu alor kata tat anda ngila yo ban shong kan ka isi ka bathmai ba ang song to ba sen pen sapa ta palis so ki em monyo ya ka ding jok no wa buna ato pen thum nem deputy CM number sai in your absence ngon pat man pe kamdar kumata kumbangila shimti na do kasi ka baning kong hi ba niwan ban shimti ka district council kan long bait kum tu hi nimnum don no deputy CM on don ba long clear decide non bo yo deputy CM pi ka party stand ka long very clear ba ngi kwa ban minimize ka jinglot ka jigsep hani ha district council ban na snuthu ka jingdon jong deputy CM ru kam lumdon ka nu jing ban toy yangi ka isi ka bat mai ke ti nila decide nila rai ba na do ka party ka high command se jong nila dep na do ka singi ka bring kong pangim numbu ke deputy CM ti kan sa kan tai Habis beri isu ni semua kata seorang habis ni level kan certificate nak kalian ke isu seorang certificate atau concern kalau tu isu lala address oh ila yo address ya kata ti kamdan siya kuno kan confusion lagi kam dat syu nakaliang jongi bat nakaliang jong kini kiseng halang ke bewan kendo yang iru nila yo ban pen snothu yaki nila yo ban pen shai yaki hengi yang gum ke district council bat makiru ngai scam bahadu mata kila yo ke jing pen shai Isu pakai isi yang ni ada dalam LVP, tapi state ke government dalam LVP atau LVP. Hadu mentah kaya hadu kuno relationship buat state government. Hadu mentah kalau kum tu kum bakal julong hi kini hindu punai ke beladap. Dan senior kan bah.
kalong kum tu kum julong Kadon ni em kata ga jing ya trai lang. Habang i ya ke jinglong ke jingman mo kumbang itip hi ngi i ba ke sorkar ke persang nak kalian ke jungi rungi persang bangin ya don lang hakaju ka nong rim ne hakaju ka page mo ka bide bet ki kam na ne ki crucial decision ki bangi dei banyarai henry ke ba pi ong mo pi ka share du manta ti ke jingkar pat ke jungi ka long ba ngila dep tho ka RC license ka state government bahkan pelat ya ka share on a timely basis ke khnang ba kam dum du ko ka ke jing trai kam ke jungi na kalian tu ke district council Kumbakan no tharai ka kani ka share ka badang pending bak ka state government. Hadu menta ka jingyo jingtip ke jonga kalong ba kadang bun ke share na parliament IP ke exact number hadu mentaru ngin saya yo banya beliau jumut ani banya keren khamshai tadang ila ada banya keren ba ka state government ku mangau banya mo ketua komiti ka don ila ada bail ke jingtho na kalian jongi sekatu Niyo iba kini ki way pat ki after ki district council po state jongi ka Garo Hills pat ka Jainte Hills niyo iba ki ya kendo ya kata ka financial crisis ado kinam kimla syo tang ban siu ya kata ka tulap jong kinong tray jong ki ma ki pat kita gilat ki lenti ki ba phipinshim ban ensure ba ka district council ki HEDC kanam face kum kita ki crisis kawai ni gilat ki lenti kum bangila ban adu meswa mo bakalong baik ba kani ka unnecessary spending ni jongi ngilayo ban kertil ya kala ni ngilayo ban tek la kam ya ka malabang ni pipet gini ki budget session ki bla adap ki jongi ru ki sessions ki bla adap ki jongi ru kali ka sin ka beningkong ka bangi ngitam ba pisa ban ya ka jing pelut ki jongi ti ka lat ka lenti ka ladon yangi ti ka jing kerpat ka jonga kumbang ngilai kerendum mene ka longbang isu up lenti bet ka sarkar hi kan pelat ya ka share ka badai jong ka district council ha ka por ka babyang ha ka badai por kanang bangin yo pan pentelun ya ka kam but kidon ka tu kat ni ki bangi hap pan yo ban ya kran shu ba ka DCA department ha ka badai bet ki kam ki bangi la ban penjana la ni bangin yo bangin ya wan ra shu ta ka revenue ka ba khambun ha ka badai bet ka district council henry na kaliang go jongi kumba pilai i hi kini henry bunai ki bladap ni la yo shisha ban te la kam ya ka jing pelut kput jong ka district council Ini kerana ia kini ke trading license bak ki level license ke pe yang tiap central state. Saya ke Bangla dengan bak isi barang la pelat control. Ke isi bak mat lagi sini semua. Kumbang la adap ai ki khubor kini ki khniat banai bla adap mo ka isi ke batmai ka jongi bat nganget scam ka team ke batmai ka jongi ban constitute mantaru. Kumbang la keren hi bangin streamline ya gitu. Mo yimnum la shu bangin ya khali ka barim nya ni ka jing bakla ka jong barim nang ni sykhmat kamram ka jongi ka dai bet kumlungin wat kilat kilenti ki bangin pensuk ya ki traders ki jongi ru kumlungin wat kilat kilenti ru ka bangin ente lakam ya ka jing wan rung ru jong ki priu ki banabar ban yo ban ya ban le ki khagi ki pateng ki jong ki hang ni apa ka jela ka jongi ru ti kita ki bakan ni ka isi hi nadu ka si ka basdang hi ila long very conscious na shim ya ki rai but ki decision ki baham kan dia ban yo patek lah kam ti nganget scam ru ba kini kendiat bana hoi ngasung tu pi kani ka kam dei ka kam ka besuk ba tahap pering kendru benai ngin yo ban penbet gut ya ka jing ne ka kondrum kendram ka pala ne la bun pun snam henry nget janga ka intention but ka rai ka jungi ka long bet bangin pen thamai bet ya ka kam bang dismat ngin streamline ngin tek la kam ya ka ega bangin dei man tek la kam Kami kira ni kuasa tu ke present financial position jo council hatu ka council kadang la betul bania siutlop kan berjing rap sorkar bikin utri ngamong ba klem ke jing rap jo ka sorkar ada ka sorkar ka long so serious shisha bakwa shisha bakan keniat ke keti ke jing rap ke jong ka shangi ke jing kerpat ke jing ka shilong bai ai pelat ya ka share ka por ka bedai ke Khasi Hills District Council hadu manta ka patdai ke sinking ship nani ka liang ka balangam no bakan ngam no henry ni khmi lenti ba ka sorkar la da ka long ka don shisha kata kamen sim ke jingkit kia shisha kan ke district council ni ya baro lai teli ke district council pelat je ki shares ki ba ka dei ban pelat yang ni kita ka lat ke lenti ke penginyo ban krong ki revenues ki jongi ke bedi hok shisha jong ke district council but lada ka don shisha kata ka seriousness yang ni ka granin it mo one time grant nani penginyo ban pentelun nani hampen janai hampen ba shishu ya ka council ka ba it ki jongi Abadi kini ki UC submit dan mentara di financial system State Finance Commission ni. Kemudian di MCC atau jingnya apa kemana upload di kita ki UC semua. Yang pada website ke dan kayaknya isu lala macam.
Hadu mentangi padio khubor namar ba kumtu fila I kajing ino kajing ba syam sendet ke lawan ra ya kajing kendum kendam kendian ha kambai dei ba katrikam ga trijam kajongi renganget scam ba masin yo ban constitute ni ke isi betmai ngin follow up yang ya katu bangin ya bud din ngilong serious ba katu mo namar ba ngi snothu ba khlem ga UC ngi numla hidu ban avail ya ki funds ki banang sa nang ni shekhamat Kemudian yang di MDC jogi urban constituency ni bagai municipal ada fruit tender jadi di scheme kena konsol lagi ada masuk konsen jadi kan kenu filai take up ini issue ngila take up kum ngila kren mentan ngila snothu hi ba isi am ibla lek I shembor lang ila marmar hi masnyo ka jeng ujor naki MDC si jongi bran po ka oven ila tho ila batha iki officer si jongi ba sange no ikatu but ngin saya follow up ikatu Thank you.